Ka Shillong Lajong FC kalayo banrong siya ka semifinal ha ka Shispa Live Sauduran Cup da ka jingjob persya ya ka Indian Navy FT da la ka way ha ka jingile kai quarter final ka banengkong ka balapenlong ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong. Ka Indian Navy FT kalayo ban tap nengkong ya ka gol ha ka minit ka balai pupra da Vijay Marandi ha ka ba kala penlong ya ke Shillong Lajong baka ni kunteng ya bat ha ka kalamit kala yo ban penyak hain ha ka minit ke ban ribu pra da udamat pang lengdo shu ha ka minit ke ba prapau u Everbright sana ula tep biang lengba ka penalty ka bala penlong ya ka Lajong bantam la ka way bat hadu bakut ka Indian Navy kala persang ban penpai henrei kim semlayo satia nagaleng jong ka Lajong manda kala penkre ban yakun persya saya ka weipat ka kenhun kaba hadu menta ngimpat tip mano ban yorong syak semifinal ka Northeast United kadang yakun persya ya ka bodolan kat kiba job na kini ki artali ki kenhun kinyo manikun persya ya ka semifinal hanong ba Shillong kaban salong ha ka khat khandai tarik persya ya ka Shillong Lajong.